Kabak kongsan kalau ngani baki ong bangi kwa banyo ya kejingkela te kawai na kabang yo i kejingkela ngayo i mata kalau kabang nga appreciate ini matebut kam tam ya ke Shillong parliamentary constituency kalau ba kinong le tebut menta ngai tenat bawat kabai kali ya sahi kabai sya bai tur ya sahi ban ngana kwa ban appreciate ya gani ya BPP ban nga kermen scam baki way ki political party ru ki kren kumta ba konong tebut bai wat be ya kepisah nama lebih kwa baju iya kejikela ndot kam di kren sepang kepisah keren je kejikela te pikwa kejikela te kababahar ko sti ko tangin ape kabalong kumno kejikela den lay niyo i si saba teng hakapor election i kumba ki ba ki klem kenjing kensu ki klem perkat su dengan i kan ni kadai kabadon kam kabangaru ka message na kalian partian pipi ngi appreciate ban nga kermen scam hekini ki election gi banwan pi ong election na DC ki election na MLA ko kinong thutput bi day ban log kum ni wat ya ka siya si pelar day ban oman pan na ki parti ni candidate day ban ya say namar bang yo ngi kwa e kijingla aba pi kwa jikla kadi ban agreement scam ba kan ki jikla kan ong ban ne tang mentah ka jingkla kalong man ka election kade ban log kum ni khnang ba ong pi ha ka bakan du ni yo i si shay ka jingkondor jong ka election na ka we ka sunstep sya ka we pat ka sunstep kata kade ka jingyo i jong ai ka jingkla ka ba the expectation ka jong ki pat ba kalong ba kham tam sya nang nong kondong ki ong ba la dengi pen ke lagi jet no da ka we pat ka parti thmai kum ka parti BPP ka kam sarkar kan wat hi na ye nga ngadwai ban ngakit bok ki ruyang bakan lob khnang ba gitu ki bapli ki badon honong kondong ki khon ki ba pas BA ki ba pas MA uba prosto numla ban ai menta katem ka pasan le se ha ka ki jikla yo wan wat hi ka sarkar na ye ba phin yo kam phin yo jam dengan sobong ya kan niru nga expect bakat kum ke jing anglut jong ki pat ba ke jing kela kham tam hanok kendong jungi ki ba keren da ka ba syai ba lada la ban penren ni kan BP lane ye ki we political party ba don hapo ka sarkar ka bangun ka kam sarkar kan wan be hi maka sia ki khon ki ti jongi ki ba lampas ba de kata ka bang ngayo i ya ka wit ka ba mi ko malong ta nang o pi ngakit bok ke ruyang bahkan long sisa kita namar ba mangi ki badon ka sarkar ng rupi bon sen ngi jukret ka kam sarkar kam de gasu iju pensyaru agi platform beberapa lada mentah hakawe pakawe ka department system kin sok thaj ki brio na ki sanction post maksimum lai hajar ka sarkar ke bakala bantung ka ditang lai hajar ki bapas ki don palat ia ka sauko hajar laring itung tang lai hajar lai punyo hajar ngin pret senui kita lai punyo hajar ten reng ka mes ken bakan ki jing kelakat kum bangai ki jing hit ki jing fluid nadu sor hadu nong kendong ban yo kam yo jam dikun le se yo palat penban ia ka sauko hajar ka bakila ban ai kam majam nang ni se teman kata ka ba ngakwa ban su komen bat banga kermen scam bakum kecing anglut co pat ba ulaya tresitom ulaya sim te jingkit le hadu kato yo i kata kecing kela tengah kermen scam balek se kan lo si chak